Kadorba jong karad marngar kala penong ke jing len yam pembelang mentakasngi kata ha ka art pulai terik uyayong hayo molong nongpo kabolong ke jing len yam ka bakongsan ban pan jing kerku nong nong bu nong thau na ka benta ka shong suk karoi ka par ha ka khai ka pateng bat karep karyang bat ka jing dai ki pat ba ha po karat Kajing len yam pomplang ka balong ka benta ka bakongsan ha ka baide bat ka kolshor jong ki marngar ka kentup ya kajing kenya yo blang li usiar ubasau bat ka siar ka ba yong ringkat ba kitiar tanra ki ba pher bala pen kre da ka ying siem ki khot jong ka kurs im bat ka kur damlong ki dan ka benta ka ba khmat e ha ka ban pendep ya ki rukom ki ba pher jong ka ni kajing len yam ya ka ni kajing len yam ka ba kentang la jule tang ha kisngi yo ha ui umau hajan ka ying dorbar Wafila keli hak wadi ban kene ka jingle niam pemblang hana po kayo mulong ka baham hapo upod usam ka po hima milim kayo ka ham hapo rai marngar te kene ka jingle niam sisin sisnem kalong ka igay na benta ki kun ki hajar ki bawan ye wan hat ka ban bit ban biang hai ka pateng ka rep karyang ka pule putih kliang bar bat ngai kublai kerpang ro ya upaim jong kahima milim bat ki bakrau batri bat ki longsan bansan ki dhulia dutar ki nongsat kubaro ngai kublai kerpang bat ki bawan ye wan hat ro ngai kublai kerpang nang ba kan long ka bibit ban biang hakai ka pateng hakarep karyang pule putih bat ban sai ban klain ma hakiliang bar tekane ka jingle niam ka de ka bakerpang kidan ki bayale persya hanre hangta dan habatukut ublang kli ublang kamut kadon ki bayale persya mut gibriro kilaban ya kata lada don ki bayale persya kata ka de gajing tumu na pek ya ki daw jong kan ka yeu ka hatru kabyang kabit kabyang ka yeu kenang na sak kan roy kan parum pare bai ka hakil yang bar tang kata nakil yang ka kejonga nakator barak ngai kublai kerpang ya pi ki media Ibala suwan simbenta ban pendi ban penkriang ya ka kubur ha ka balle niam le rukam ko ka raju jongi kublai sibon ya fi kublai sijar